พี่บารอใส่ชิเซียนกับเพียงสูบายพี่ช่วยกันกับโปรแกรมกุจงอีกฉลองมันตาฮัตตัวพี่ลายจีสโนว์เนมชพงครายพี่เต็มเนมมีกจิงมันตัวที่บางยี่ยอนักจิงบ้านอยู่นิวครายฮักนี่กับโปรแกรมจงอีเงินพายช่วยอุจิงทงอุบลายจิงอีทุฮัดูกตากบักสอร์การอินเดียบัดฮักจุกพอร์กับ Food and Agriculture Organization กับระบบนังยากันเอกสเนมคุมสเนมจงกับ International Year of Millets hak ni kapor ngadan hang ni ha office jokan Nasfas kawi na ka kenhun la ne ka organization ka bayale ban penne pensa ya ka rukom thung ka rukom rap ka jing bam bat ka jing im ten rai bat ha ka ju ru kapor ka bayale ban penne pensa ya ka mariang saudong sokun ka jongi bat kiwe kiwe ni ne pet halor ke ka jing don kam jongi bat ka jing long pong san juni ukrai bat hanu ka rukom ngin pa mi ni ukrai ba ngin nan kam yu hak jing em jungi maman la kasni Lisbon kong Mary filaan batay ngi ke kini ki krai bat ke jing kong san jong ni krai kan kita te kumba ngalatre hang nei kumba la nyos nam tami ai mo hang nei nasfas te kanasfas ka thong jong kanasfas adu ban kong hi kalong ba en pen klan nei ban pen ki im diang ya ki jing rap tan rai mo jong ngi ki khasi kham tam ami khalaya bangi tre ba hakinik project nang tapat lalong kino jing bam tan rai mo kham tam e ukrai namar ukrai ulong uba deka jing bam tan rai jing rap tan rai jong ike si na du andai thai te kham tam ha kane ka project bangi yo menta mo hoi kini ki REC bat ki wai degi project na du por ITM indigenous tere madre ngi yatrai bat kanas fas long ngi pen slow hai kinong rap shaki community lani shaki snong ba phar bakin pen ki imbyang jing rap tan rai jong namar balai namar bangi ong ba ngimla mo ngi kham tam shaki nong kandong bedai nong rap kimla ban sanya tang hakayau te kadau ka jing rap tan rai jong kalong bakong sana du kata te kanas fasi na du dang sedang aracar sipau hadu kan menta mene ka pen slow ya ki brio jong bakin rap ba ya ukrai jing rap tan rai te kham tam menta hile nadu news nam ladap la sis nam tam leng bakane ke ALC project mo agroecology leneng circle ka badai kerensan kinong rap bakin emerging mood halor ke jing bam tan rai jing rap tan rai jing le se halor ki kino ki jing mo baki don le se habay dai usmbai besndai habay dai ba jing penculori ki knyang bat kini ki khendau jing tron khendau ba pher lang ba ka jing kersan jokane ga MBMA lang ba ka ne ka wolbang lang ba kini project ba pher ndai lang ba ka LC kham tam ngila ban pen ki imbyang shu ya kini jing rap tan rai jing kham tam ukrai mo ngida ka bangi le kamu kumno ngi ya pen kelyang sembai para nong rap nakawai snong sakawai ke snong nakawai ka district sakawai district ta kadau kila byang ban yo sembai mo te ngan chia thu ep kumno kenes fas ndai nadu usnam aracar hipau nadu bakadang sedang penmandur ya kene ka organisation ne kenes fas house nem aracar hipau long leng ba kene ka wai ke snong ba ka kerteng ke snong ka long nong trau
bak senong nong traun dai ka bahap setia tan chora khat ar senong te ha kita ki senong how to snam arachar sipo dai tang arieng bagi rap yang ni krai kan te lang ba kana sfas pada na kita ki lai pinyo teliki yang tang arieng lang ba kana ka nasfas kita ki ka senong nong traun dai menta ki layawan na ki arieng ki lawan par khoj ki yang kan menta ki ladan kumba sau phau tame ai ki yang baro khoj baro ka yang ki la ya rap krai te lang ba kane ka snong dai lang ba kane ka snong ka badai la ban ong mo ka dai ka snong la bangan ong ba ka dai ka modal snong mo ka bala ban pen saprang la ne ban ai sambai biang se ki wai pat ki kini ki snong ki bam don chu tek sambai te kumta ter te ukrai hi ulong kumbang la kren men ulong ba kong san hadu kata mo namar udai ucing bam tenrai chung ki khasi mo dai tang ki kasin rai khamtam mi khalaya bat ki wai ki state ki wai ki riru ki bu kong san bhai ukrai na marba ukrai hu dai ching bam batan rai na du handai thai pulong kuma ma te kata hi dai ka ba ki revive bak la ne ki long ki em yang ukrai kan ma banang taru yau ne ukrai dai ukrai hi ulong ba yasha ya kamariang ma ba yasha e kamariang na marbalay ladang itong ha inu bantaro la sa hamau has iya pa yuru ulong bay ubaya siya ikamay mariang lada slab ru ulong bay lada terkong ru ulong bay ta kadaw ya ukray uni ukray nda ya sembay jong ngimdu sendon sembay kana marba ulong ubaya siya ikamay mariang kata te karukom thong yu ni ukray ru borobor hi kibriu jong kirab hasirti ndai hasirti tang pada long nalor sirti dan pat kisnong kiba hap shalom kum ton dai hap shalom te kimla bandap sirti la ne ban pom ya ka sirti ban thang mo tang pada ki don kabun kan kira bun nalor ukrai dai nalor ukrai ki rap ru bun chat hau tau rangkat bad ukrai la sika shriu uriu hadam presbin soplang kum tang ta tertela dangi pet sakibun nang ta pada dangi pet pat ki sirti sak sirti pat namar balai ki happy ban thang sirti namar balai ki kalong slope kalong riat te kadaw ka ban thang hapo ka sirti kamien jing thung dai ukrai hapo ukrai pada long daki po chat lai san lai pro chat ki laban thung ma namar balai namar ba kat kum ki snong ka jing statan rai jong ki snong dai ngidon ki jing statan rai ba per la da phi let ki snong mo namar ba ki ong ba ni haban thung bad bun cha ha iwai ijaka ma bun cha namar balai le se dia don kono ka snam ba ukrai udu tang padang yo ban bam yu phandiang yo ban bam ye ke sriu yo ban bam padai ki wai mo ki ni ki cha jing thung la da don kono nam sni ba penculor yo wai jing cha jing thung ta kadaw kane ki jing statan rai ba kane ka ba ki ong ba ban la nya kane ka jing ya sha thangan mo hakano ka cing penculor ni hakano ko nem sniu te kadaw ki thung bun chat ken ha ini caka ba itung krai te hadu menta menen dai haw ne u krai hi udon kumba lai chat hadu menta kiri kan sa mi khalaya chungi kalong ba ukrai shan ngatrai pi osngo ukrai shan nang ta krai so u krai tru nang ta pat haw krai tru ki don kumba lai sau teli ki chat mo ki ong ba ukrai cha she nang ta ukrai thoriau padu ne ukrai lon te manu kiba longon bam ukrai kinu ki age group kiba long ban bam ukrai ne kalong ya baro bet te ngala ban ong ba baro khoj ni la ban bam krai dai nadu ki khlung khna mo khamtam ki samla ro mo pinang ki samla banang ta ki temen ro namar ba ukrai long u ba khlain mo ba ai bor buon ki cing tay chung ko cing kabor tay chung u ya ki briu pitip ndai nadu andriu banai ki khlung ila ban ai ching bam te nadu andriu banai sanang phila ban ai khlung tang pada dai ban ai pelat pitip kurkom ai kan ngan suya thu e pi khendet ngaru ya katuka khun bro artel ngut ki khun nadu badang pun ngabam bai ukrai te hatu ka jing thung bat ki jing bam krai ka hakano kurkom ba ka jing thung bat ka jing bam krai ka ya dapat ya kamariang jungi hilan batai kata ta kumbang ndai ngala kren nya fi menen dai ukrai hi udai we ucing thung uba long ubala banya sya ya kame mariang phi ula sya banya ya sya lada phi ya nu chor bat ki we ki jing thung la sengan ong ma kum ukubi ma kum kubi la ne bat ki we pat kumuli ma
kumta terkitu kilong kloy baban telur hakamai mariang kantam uslap handai pada une ukrai ulong bayasya pi nada pitung hakano ka poru ndai da hakano ka por ndai ha ino ica cakata long mau long siap ro kumtu ulong bayasya te kadau balai ing ibu kong san pa ukrai dai ubai ba kong san namar balai yasya ik mai mariang pangitip ru udai ubayada mo bayada bad ubap long singan hakano ka nam sniu kon lada don kono ka cing penculor cong kemariang pat long hakane bangi ong mo lang ba ni kurai ngidon baik kata ka cing singan ka cing ayu mo namar balai ru ngila raban bu islam yu ngila ban bu islam yu kumba sipo khadwai snam kumto ngila ban bu snam islam klem du ni kurai ada pi hadien ba pila ot kumton dai pila bu bhai wai i song kan bangi ong ka sung mo ka thup krai mo da uru ki don man chwa do uru plon to ki thab hang to manusnam ki rap kum to ki thab he ta iru phi namar balai namar ba ka uto barim ki nong bam ba uto bathamai pa ki nong bu susu namar balai kum bangi ong ba ukrai ngila ban bu slam ula ban na slam klem don ka ching put klem don ka ching smala da phi biangka ching bu ma kham tam he ni chan long hai yiang ibala chan kan ke trading mo du sendan ukrai te kadau ngi don kata ka cis ngan kan ha ukrai mo ko ma ong hak tin padang ka food security ngi don bai ha ukrai kan ta te ke ipat ka jinga per mo padang ukrai ma ukau le ni kwi chat khau e ta dai ka don bun ka jinga per adang ipet ni kar kom pena ya u sembai jong urun dai namar ba u khau hi long la se hapok kalai snam nai pok sam snam kum tu la do bai la dam biang ka jaka bu kham tam ma la da ulong snam hilai handai ukrai pat phis thu hai long la ban bu hadu si phau khat bai snam ter te ki e pat ki jing e kum ka organization jong pp kan du kan ha bai dai bat kini ka jing pen sung thu mai ki breu kham tam ka jing don kam ka jing long kong san jong ukrai pitip ka jing e hi kan don bai kham tam kan bun bai namar ukrai hi long đây chừng thong batan rai đây nang tar thì ban dap sirti ban thang ko long ka ba long bambor palat mo bambor palat te nang ta paru ka wai do ki ong ba ukrai umbang mo ka ching mat chong ukrai kambang su te namar man swai long chu set cha kenda ba ki ong mo set cha kenda ban nang ta pat lada ki set tang ukrai sudah mo tu balak terlihat ki ong cha kenda lada ki khlek lang pat bud ukhau nang ta pat sa hadin lại chan i ukhau thep sa ukrai tu paudan mo ki ong chakar te ken hang to ken long idu e ke chingman mo namar ba long kintip mo dak no bat ban set biscuit ne ban set cake ne dak ki wai pat ki additional food processing ma be de ukrai tang pada lang ba kanas fast mo lang ba kanas fast ni don kan ne ke ching ai training ken kuno ban set cake kuno ban set biscuit mo kum ta ter te kadau long menta ki brio kila suthu mo kham tam e nda kila suthu e ka ching taimat chong hadu kan no ndai ka bor chong ka don te ki brio kila wan sakmat te phila man patai mo kum ka moto le se man ong jong nas fast ka di ka phila wan ra ka di no woman no krai phila man pen wan do re ka ni ka moto bat ha ka no ko kam ba ka ka benta ba kong san jong ki kan thei ha ka ni ka jing rap krai to namar balai balai ladangi la cekisnang ba per dai dangi pelong meeting lane dangi kentui ki brio cekisnang dai nang kongki kentai ki wan cakmat long ka wai ru ka kentai dai ka wai ka penta mo ba kala ban ai penhiar pateng jeng start mo jong ki long siwa lane jong ki ne ki rio temen mo saki khon ki pateng ma mentakan te ka daw ka kentai ka long ba ngi ong gan hang ne mo la da klem ka kentai ka mun don ukrai ke uni ujing tung krai jungi udi ujing tung tenrai hakano kru kom uya ha pakariti do store jungi nadu kini ki por handai thai krai kumbang akran sikran do mana do jing tung tenrai dai udai ro ubai cha jing tung uba long ba bat phaya kariti do store ma kariti do store jungi ki nong song snong la ni kham tam ki khasi mo ngala banong ka ba ki brio na do handai thai long ki bat ke la da ki don kani ki jing rap sirti ka jing yo ot krai mo ka jing kanok panta te ki brio no snong ki para no snong set khot kan kumto ban jarap lang iwai si le jarap mon ang no jarap mar keleng kata ki buat bena do ndain thai nang ta pat ha kata ke cingirap jong ki
let's say menta kasngi sa chonga la sai sa chong ki wai kum ta mo ki lek ba i wai si yang kum ta kham tam ki rang ba mo nang ta pat ki la kum no on da la laj phai nda la lek phai sa yang pada ki la kum no ki ya bam chalang te long nda ki la de bom krai kum to ron dai ki na lek biang kum to kum bang la ong mana ki lek ya bam lang ki kum ka ching khawai mo kan thai khna khlong baro khoj kum to la ya bam lang kum pat ki la ya don kata ka ching di kan nang ba daga pakisna ro krai kan tan jat thai kan kan kata ke baki la na du handai tai du man ta man ne akibat ba kan ka dustur khasim ka dustur ka riti kan kata bang apa banong ta tiki ki jingkan tu jung phi na manta ki tu ki bapet ekni ka program ki be osngoi ekni ka khubor phi ko ban ai ta dong dong ba ki kum ka sarkar mo kadai ban pej kinong ram mo namar lada kumta nga ong namar balai namar kinong rap hi kidai ki bapsai perthai bro ko wai klam kinong rap komod amdan ubay ro breu bala ban em namar baro ko ni kinong rap ki pen me ka bam mo te nang ta pat ngamut ban ong hang nga kwa ban kuntu ba ya ki breu baro ko bapet ki ba ya sngow mo ya kani ka sur chonga lang ba kenas fas mo te nga kwa ba kin kuntu ba kin rap ba kin bakin encourage mo penceluri kinong dap jungi bakin ai mensim ti fila ban batai ka jing mentoy ya ka kot ka khia na ka jing pam krai ka ka badon hauni kurai ka penlong yu balong babahan am takamet ka jungi hauni ukrai don yu calcium mo calcium nutrient content hadu kumba lai spa 1000 miligram udon kumba uyarap bhaya ka shi ya ki shieng khamtam haki khlung bat khamtam hakini ki temen ki bala no karta mo uyarap bhaya kata kidon ru yu ni u iron hakaba uyarap ya kasnam ya ka blood circulation ya kasnam hakam tam hakini ki khna samla kinthei mo kiba dunasnam udon ru ya fiber ru te uyarap ru ya kini ki jing kibadan ya ka jingpang sini mo namarba udia ukrai udon ya kani ka low glycemic index mo bagi juang kani ka low glycemic index kadeka ka bathau ya kani ka sugar level mo ya ka sini mo hapo uni krai kani ka glycemic index ka kalong ka ba ka ya suki mo kalong ka ba kam stat te ha kani ka rukom wan ha ka rukom ya jong uni ukrai ken ha kani ka process jong ukrai kam da stat ka donya ka low glycemic index ta ka daw kay rap bhai gini ki ye ki bri ki badannya ka jingpang sini ki jat jingba mo ki ba fila ban shat na uni kurai ki don shibun ki mo ki jat jingbam ki bangila ban shat ngan chu ong ye fitang khindiat mo ki don kumba uni krai pancake mo ngishet pancake yu krai nang ta ngishet incorporate ru ha uni ata mo krai roti ngi juang nang ta ka shakrai ka baki shnong ki kham ju shet bha mo nang ta ngidon ru yu ni ukrai cake nang ta yu ni ukrai pusla bat krai pudok bat kumta ter
Te kumba I kong Mary menai la ong ma ba pila ban bu uni ukrai di kisnam hatu kat ba pinang bu hatu uni ukrai udu na em gitu ki nutrients gi bagi ong bodan hau ladang ibu kum ka shubu menta kum ka kani ka jing ka storage mo jong ukrai kan long ka ba biang ka bam laj air ka bam long don moisture kan hapo jong ni ka jing store jong ni ukrai mo kanum lose kan ya ka nutrient content hendrai ladang ni package la ni story ukrai hakata kurkom ba nyimpen biang ya ka jaka storage mot kum ki we ki jing bang ru ba ki lose ya ka nutrient content kumuni ru undus kan ya ka ni ka nutrient content badan hau kan kisdan mom ga kentian parang ko ong too much of anything is very bad te hatu la da bam than uni ukrai la da incorporate than uni ukrai ha ka jing bam jingi mamang kasni hatu kan kta ne em ni ka ko khia ga jongi Kandon ka dosage mo tangko ba 10 to 20 grams kum to fi incorporate hakini ki jing bam mo ki baman kasing ki bangi jubam ki namar ba kindon ki brio ki bam pat jumat mo yung jing bam mo kan long thamai mo ki ladang isu incorporate no hakiwe ki jat jing bam ki bangi jubam man kasing mo haka jane haki jenta la ni kum hakini ki hakado na ni hakiwe ki jat jing bam kanum don ya gen kata ka jing thot la ni kata ka hakamet ka phat jong obrio hi ken ladang i tip ya ka quantity ka bangi de ban bam ki pat ki jing kentu e fi kwa ban ai mo ki kum ban encourage ki brio mo bakin stang ban bam ban pen yu inu krai kan bakin daily kan haka pet mo men ya men ta am nginum la mo ban force ki brio ban chu bam yu jing bam thamai mo hinrei nga kentu ye ki brio ken bakin shim ya ka ni ka kabu mo ba kinong rap jongi ki la sedang ban pen kentiu biang yu ni krai ubala ja dak popo snam mo te menta ni kwa ban kentu ye khamtam ye kini ki khna ki younger generations ki bam tip shu ye unu krai kan but ye ka jing shet jong ni krai nga kentu ye ki bakin wan shakmat bakin pet thu mo ye kini ki kimi ka paju ki baki le rap ye unu krai na du ka rap karyang hadu ka bam ka di na bentau ni krai kan ba incorporate ye unu krai nga kentu ye ki bakin shim kya mo bakin khnang ba kani ka kia kani ka jing start tan rai ka ba ka don hakik me ka ba kan don lang hakini ki khna ki ba menta kan ba kanum du jaj no kan wat la ka jing start tan rai jong ukrai ni jong nu jaj jing thung ki ba ki don ha ka rap karyang menta ba kanum du jaj no hendrai bakin sam pateng la pateng kan ba kan yat pateng la pateng kan tik mo fila ong mo ki bun jat mo fila ban bun jat ki jing bam fila ban shat mo no ni krai tiki ipat ki ba kham long simple don ki brio ki num tip kunu ban shat pan ke don ki banum tip kunu ban shat ke tolong hakanu kur kompat kin shat mo khnang ban kin bang ban bam ni krai komenta phila kan ban shat kini ki jing bam khasi la jong kan ke thai la tep fidang don ni issue na kaliang so phi ban ong e ne dang don ki jing kli ki ba fidang kwa so ban sam jing tip ki ba tang ka wei mo nga shukwa ban sam jing tip mo ba kumenta kini kisnong jungi ba kila pen ki em biang yo krai nga kwa ba ki wei ru kisnong kan kin sedang ban pen ki em biang mo ki krai lada kim don ki sembai kila ban wan wan kisnong jungi ban wan keliang sembai mo khnang ba ngila ban pen em yo u jat jing bam u jong na jong kan mo dei u jing bam u ban wan na shabar kan mo khnang ba kini ki kon ki ti jongi la sai ruma kin la ban kin tip ken moi kan ya ki ni ki jingbam ki jongi kan ki bala sedang du jat no te parlok atau ngila poi shaka bakut jong kani ka program ke jongi akan men ba pila yo jing tip pila yo jing shai pat kum tauru pila sungutunat ye ke ba pila yo I ba pila yo sngo hakani ka por te hadu bangide syam yang mat pi hakoi ka por na ka shalong menta sai shisien ngai khule biang e pi baro